ngidap da ka jing sungo yo blai sa isen hani ka por ka bangyo ban ya krenpat ban ya thir jingmut ban ya pe na ka tien ka jong blai bat nga aingo yo blai ba ngyo ban ya kren namar ka de tang ka tien ka jong blai ka balong ka jubab ya ki jing ya ki jingele ya ki jing kendo ki ba harukom ha ka jingem ka jongi la ka de ka jingem ka ba shimet la ne la da ka de ka jingem ha ka ying ka sam le la da ka de jingem ka ba kentup lang ya ka jait ban riu la ne ya ka ri barok ka we te kenu ka jinge ka bangi kendo la da ka dai hang ni ki lan baro ka jubab ka dai be na ka ktien ka jong play mal ka ni ka bible ka bangi pule ka dai ka ktien jong play bat ka ni ka dai ka jubab na ka banta ki jinge na ka banta ki jingele bat ka dai ka jubab na ka banta ka nu ka jingkeli ka bangi tengko aga jingem ka jongi ka ba man la ka sngi te ka ni ka por ngi ya kren ni ka ktien ka jong play bat ngai kumbangi i ka ri ka jongi kumbangi i mentah ya ka ka ba kakalong da shisha da kaman sim ka basu kya da kaman sim jong ka jigit kli ngin ya kren na ka tin ka jong blai kumno bat ka ka ta ka ba donkam ka ba ngin le hagani ka por ban wanrah pat ya ka Jingpynkhiah ya ka ni ka ri ka jongi ngi ha ka liang ki samla ka drugs ngi ka auria ngi ki kam ki baharukam ka ba ni ka jela jongi ka ya ngi stangkat no la da ngi ngem pai sho blai kan sawan ka jinglong marau yang ngi Taka ka jingdon kam hagani ka por. Kata kalong ka mat ka banginya kren hagani ka singi ka ka jingdon kam ka ba don kam bangi nge haban le kom ki kristan le kom ki banget hau try Jesu. Ka ka bangi don kam ban le manta. Te ngai ngo yo ble ka ni ka por. Idan ni pastor Cromwell Umlong idan hagani ka jaka ban ya kren halor ka ni ka subject ngan keli. Bat ngai in ai ka jubab na ka tin ka jong ble bakan dalong ka jingker ku. Nagamanta jongi iwe hagani ka por ka bamanta pastor ka ba don kam kum ka ri lene kum ka jaitman riu lene kum ki kristan ka ba don kam ka bangingen haple manta nagamanta kini ki problem ka bangi i haga jala ka jongi ngangu yo try sa sisian biang ya dan lingba jongani ka Potternet TV banwan sikirim paying ka jongfi ki hamman ki para ki longkmi ki longpa ki ba don ki balang kersan ki ba fair bar ki badan nage judging ru ki ba fair bar ngai khubla ye fi ki ba ju e ban pet ye kane ka gospel tv Potternet ke shakri ka badan nang ne shaki yeng sem jong fi badan shibon be jibi phila yo jinger khu dan shibon pi ki ba kershan de jindwai dan shibon ki ba kershan de jing ai man sem bar kumta te try unang ker khu ye fi bar nge scam baganon ke jinger khu ka de miet ka ba manta kumla lam khmat de pastor ngine kreni ka jinon kam ka ba kerki ka ba khmat kabalong kumu shabi ubangi donkam khalam kata nginemi ye ga Jingpynkhiah nginemi ga jingem nginemi ga jingtrei ga jong oblai hakade ga nongba shong preng jo ga jat benriu ga jingi hakat preng ga jat benriu jingi hakat jela me khalaya kabala shong de babon ru ga jat benriu ga ran hangai ga donkam yo oblai ubayem ke donkam ga Jingpynkhiah ga Jingpynkhiah ga jingtrei ga jong oblai bar ga donkam ga kirki abangi pe ga jing ka bangi kendo haka rijingi haka jatman rijingi ka nongba haka jela jingi kadai ka jindwai kadai ka bahkhmat ka bangi donkam bagani ka jindwai ru kadai bangi haban shim shisha ka shim serious ya ka ngaken mau apostol Petrus wo tho ka shiti wang ka bakut jengke ke bro kala janken namar kata tu bin khan adkar but bin sharaj bang ka jindwai the end of all things is at hand therefore be serious in prayers wang namar kata long serious ke jinwai baru blai kwa ingin shim serious ngin shim shisha ke jinwai namar ke jinwai ke ka lat nam da ke jingtrei ke joblai banora ke Jingpynkhiah banora ke Jingpynkhiah banora ke Jingpynkhiah ha ke riba ke nongba ke jingi kata ri pastor ke jingdon kam ke ba kirki minta ka ba ngiyo ke ke jinwai dan kibre ki ba ong ba nlayu bandwai ni balai bandwai namar ba ublai ulatip lupa ke ba unle maru de ublai ba penya ke baro de ublai ba penbe ke baro telada ublai de ba tip baro man penbiang man pendap balai ngedan kam bandwai hato lada don ki ba ong kum ta pastor fin ong kum no ngadan barang kum ni ublai jingi ublai ubam jutrei marwai kwa long patrar ban ngi ban ya trailang ban ngi ban pendep ya ka plan ke jingtmu ke jong blai ni ka parthai nadu nanti kitab Genesis pastor ben shemu blai ula empower pun ko bor yo adam ba ke me ka long yeng na jiong kum ni ka long yeng ka de ka sarkar ka ban kong ublai ong nang khana roi pendap ka parthai sinshar bat pendam ngan ublai pun ko bor ka long yeng ju adam ba ke sinshar parthai
baki long sim ki long kenrat halor ke jimpelong ke jong blai Henry ke kalimat bau beri ule pop ngimtip ading kanu snem ule pop ke iba jaka ka bor sensiar ke dominion la IT na usotan ula yo ano usay lo sensiar ke ka pertai baru blai juan iki beri nadu kata ka por ki bania trailang baru ban pendep ka pelan ke jong uan ka pertai baki ki beri ki beran jede baru blai ki slok bau blai ki kren bau blai ki dry ya ka man ke jo blai ban pendep ka pertai bau blai ya trai ringkat bagi ter ni poi shiro ka por ga Jingpynkhiah ka jong jisu pastor jisu hikai komno hakato ka jindwai jong tribe jisu hikai yang tu ya ki Nongkhryiem jong ka jindwai ki principle jong ka jindwai bakau ini ka Nongkhryiem jindwai yang tu wang habab hidwai yang ko panju babreng long bohoi kerteng biak wan ka hima ka jong me long ka man jome haka khando kumba abneng ling ba ka jindwai ni dwai baka hima jo try kan wan haka jingi haka yeng ka sem gar jingi haka snong jingi haka nong ba jingi haka ri ji ka ba mot ka jing sensar jo try kam nan biang ka ba adam baka em gila IT show soitan wan ka hima ga jome ni ko ba ni I ka hima ga jo try ndai ka hima jo ga jingdom bahkan sensar dan bor ni ko ba ni be ka man ga jo blai on pen dia ba ka pertai long ka man jome haga khando kumba habneng ga trai kam goman jong blai habneng ga sensar ga jing sensar jong utrai hari menta pari sensar ga jingdom haga pertai simla pendep ka man jong blai pi pastor ba fikran ni kata ka pen kan ma nga kawai ga ya ga jing si sha ba kata ka long ni ong ga ktin jublai ka ong bangi long ki nong kit ktin sim te ni don ni ka ktin jong sim ban kit sa ni ga pertai lada ngidei ki jong sim te kawamut ngidei ki nongkit ya ka ktin jong sim kamot ki ong ambassador ma hari India ki don ki embassy baper hapot New Delhi kadon ki embassy jong ri Amerika ki ri baper hapot hanong ba Delhi ki don hang tai bat alai tho inga do ni parlok jong ong ba hapot ka American embassy ka yat be de ka American currency hang to ki don be ki sipai Amerika ka yat be de ka an de ka rule jong ka ri Amerika wala da ka dei ha India ro Bat kaba semua pelado kata orang syak long tang hot. Ketika mini Amerika, hapok ketuk embassy jong kari Amerika kebadan tepok New Delhi. Tengah sengau kum tahu pastor. Lada kini kebadan hang ni kidi syakri jong ka sarkar Amerika. Kidon hang ni ban kit ya ka ketien jong ka Amerika hapori India. Bagi deki syakri kidi ki bayadan kontak man la ka khlip mat bat kari Amerika. Dede hang ta kidon hari India tang ba kidon hapok ke jing pet ke jing sumar ke jing yada jong kari Amerika da kalong kum ta pastor ka balang kersan kalong kum embassy amen kalong kum embassy ban haban pentrikam ki an ki rule jong ka hima ka jong oblai kada kita pastor bakade ka metrikam ka jong ka hima ka jong oblai kamu ide ban long ki syakri ki jong oblai lada mangingi syakri si shay oblai kani ka jela jong ikan dei ka embassy jong ka beneng amen wan ka hima ka jong oblai te hang ni khando kum balong ha beneng kan long ni khando kamut kum ba kalong ka te sarkar ang te ha beneng kan long hang ni ha jela jong iru hallelujah na kata orang idon kam ya ki brio ki balati bi orang ong fi ka balang kam de ganiam there is only one church many denominations don tanggo ka balang sibon ki kinhun niam hane ha kanong ba jingi ri jingi baka balang ke kenthop iki khon jigi bala suspa de ka sana am Jesus Christ ki khon jubla ki bala yo ka jing kha arsen kala mat ka jing tre mersen baka ta ka jing ke khle jong kita ki khon jubla ki brio jong blai bandwai sho trai pastor nakam da garin da ka nong ba jingi nakam da ka jilla ga jingi bangen I ka jing tre ka ba don bor de baka hima ka jong trai ka jing simshar ka jong blai ka jing pen em ka jong trai ka jing ku jong trai kan ja haka nong ba Shillong ka nong ba Shillong preng juga jet benriu jungi ka jet benriu jungi bat kan de ka jela me kali apa ragoi kali kata bar ununu bri unom la ban phone yo President Trump tangu syakri ula ban phone le tangu tabu ya tre ka sarkar ka jong ula ban phone yo ladang yem de ki jong bleng inom tip rutang ka phone number jong blai ladang yem tip ya ka tin ka jong kumno nya kren batu kumno nya duai ladang ngim tip ya ka ne ka tin taladang ngim don gani ka tin ngim don jinge dai baladang ngim don jinge dai ngim don e hero bade heng ta shubu lada film don jinge dai de heng ta ba filong shabar na kata ka hima bana bar gani ki hima kum bai pastor yong kada ka jinsun shar ka jong baman te lada fidon ha kata ka jinsun shar jong baman nang ta ka jing yap ka jing susi ka jing tim ka jing penram ki jing e ki babon ha kata ka jaka ha kata ka jeli ka ba usaitan usun shar na kata kadang don merong do shapi baro ki ba pet e gane ka agar program agar kita miat ka bementa kimen ki para ki banget balang neki balang ba fair agar kita sengi utrai khot engai fi banginum yang nam da kanu ka parti perthai hang nei amen
Mangidan hani nam ta kahima ka joblay kari ka long unshakable. Amen. Kari ka bamla ban penki. Amen. Ong ka Bible ngila priangi kahima bamla ban penki. Amen. Tingin ai ka di shakari ban pensaba joblay. Ngidan hang ni nakam ta kahima ka joblay. Nakam ta kahima jotrai. Ban penyar kahima joblay baru shabi. Mangini I ka jing tray joblay kari ka jindwai. Usrai khot agak ga simda ga jindon kam ga bakirki ko kiba baro ki bapai ene ga chana ki barani ki rimpai yeng ne ga simata ki ngalam balang kersan ki banget ni ki balang ga fair pe ki rimpai yeng ki long kami ki long pa ki samla ka dei ka por ya ga bangin penrit ek khmat jotrai ka dei ka por bangin twai ka dei ka por bangin wat ek khmat jotrai kom boong ka ktin be ga por ban wat yo trai tan no pen hap slap angi ga hok ong ga ktin ga joblay Ngari ki do iwi pastor kini ga sngi yong ba. Ong sawan pastor ban keren apa Potternet yong irke. Ong lada ki briu ki dei ki donut mau ngan jendela ngobha ban wan keren. Tang ba ka donut jaki ka long ka donut jeri. Ka juat ka kham ban keren. Berkata ka dei ka Jingpynkhiah. Lada ka mangi ki biyo snow na ka pot ka tin ka jong blay. Lada ka donut jongi kamluet. Leng ba ka ne ka tin ka jong blay. Balada ka long tang ka donut jeri. Kaei bau blay un tray kam ka donut jeri. Bal ngai lada ka long luet utrai ong ka Jingpynkhiah. Ka bau snow ha ka de ka donut ka balwet. Bar I ha ka ne ka jela ka jingi menta ka ba tray kam ka de ka drugs. Shibun ba ki samla ki shitom ki pang bat stang kat no kin yap no. Ka jing aurea ka ba palat haki kot kubor fi iman laga sngi ka jing sha thombor jong ki kentai ki jing sha le ben jong ki kentai na ki klong ki kena ngi ki kubor ki ba isajmet sudah kat bangi pej man laga sngi ka senchar ka kadar ngi pej agi Facebook ka jing ya ben ka jing ya ko iwe I kum bakadon ka jing orpaj wat haga jaj ban reu ka jongi lada ka long kum ta da si shangin sapoi sya ka jing long marau but de hang ta pastor mong ya kren bat ngi de kren ya kata kum no ban wanrah ya ka Jingpynkhiah ai ka ri ka jongi kum no bagin ka ri kan yo Jingpynkhiah no drugs kum no ka ri kan wan sya ka jing long khoi malu trai de ba khoi u blai long ba khoi ong kum nga long ba khoi to long fi ki ba khoi ya ka jing long jing em baro but pastor ngi ya kren ya ka jing duai mo pastor de si sya hang ta kwa banong ba ublay khat ingi shi jing duai pastor na ngi pli ka tin ka jong ublay ngi I be ki Israel bun sin ki wan shi jing long marau ki wan shi jing long marau kai ka daw ka banang kong ba ki poi shi jing long marau pingi syam ka Bible ngi se poi hang ne naga ni ka haga jinwai sang ba prabu san ka jing duai jong ki khon kora nakam da ka jiman bhai jong ri ba kini ki khon jong kora ke ba ja ke de ki ba ngi syam ka Bible ke de ki ba wan phai na ka ri jing long marau shakri Babylon But ni siapa ke kita berkong kronikal kalau nong ba kendai kita berkong kronikal nong kendai kada khot gaban kong tertef na puli yang tu jirong kong ki balawan pai na Babylon kumta ki Israel baro abala kendi ke jer pateng la tho ki kitab ki sim Israel bar ki Juda la ring marau se Babylon ma ka jimpalat jongki ki sharing marau ma ka jimpalat jongki kamot ka lada ka don ka jimpalat la tikna ba ban poi shi jing long marau Sisa pastor kata kadi ke bajah ka Jerusalem man ka por ba ka Jerusalem ka le apop ka phaide no blai ngisya ma kadi ka por bi sharing marau ke bajah ka don ka temple ke jaga mane blai handre ki bajah ki la don ki blai ki bukan ra na Babylon ki bu ka temple to blai tamus ki mane to blai na ta ki mane ka sngi hadu ba don ka por ba ki teman basan ki phaide ke ingdom se ka jaga kentang ki la nyau ben ka jingdon ke jong blai Kasyakai na ka buram jong utrai ka belatap haka pot bu salon pengkatang ka temple ka dana ka yang jong utrai handai ke beja suki ka ka jimane belai ka Shillong ritual pendep ke niam rukam ka rong ka pop ka rong ka jing jakhlia ka rong ka niam ka rong ke bam ya dei ba ka man ka jong utrai bagi belai bala shu tau ki rong ta pas kim shakri shoot da ka donut ka bisha la kala dei tang da garmiang shintur dana ka sentor pargai beja Ngisem blay ular pendi gibreo chong blay kene tol papan keren rai kamdan ke jing kalabamot kamdan ke jing phai se utrai kawan kalong ka donut jeri mo pastor nang ta den kata pastor ke bejang ngisem u blay haban kenria na ka temple jaga kentang u kenria na ka nang Jerusalem u kenria na ka Israel baki nongshun ke man hathma ban ring brau ki lapan jot ekari ngingim padon hang ta handai ke jimaham pastor ke jimaham e ka jabri chi ka nongba ka jingi kanong ba syong pring juga jabri maung biang baga jela megalaya ka jungi kabala ai do tra bengin imang ne ban pendep ye ka jing thmu ko jaw trai larangim kala ka mabot larangim pai khmat sho blai ngobi ka jing lombra ka ka jing tim kanwan
Blay hot ek di singi ke bamenta. Bangin pai si oblay. Yuan biang pastor hang nei. Aingu yu blay ke jabru Israel nyo post nem juga Shillong brau. Ki leniar si oblay. Ki yam ki pai dano ra ke Shillong brau. But ki syak pen kun ria Shillong am. Kim shong shu Shillong jong hap lek chababel. Shabari ki yam. Ki ma ko ni ke jing yam ke jugi ngi puli. Hangi puli ka tu ke jerai sam ke baik. Saya ruas shit ba. By the rivers of Babylon. Ni saya ruas shit masyara kena. Tema ka tu jerai ke jerai sempap. Harud jeng ki wa Babylon hang tangila shong ila yam. Habang iken mau ke sayan. Sayan Jerusalem. Yaki ding yaki jingtam jingi ila slian yaki ding zaman rei. Kadi ke jet berir juga jiro mdan jing ruai shu. Oh, nang si ban ruai ro. Henry kita berurai ki yang balai di pim ruai ngi ke jerai jong urai. Ki shu ai dau ki yang ai excuse. Kumnungin ruai ke jerai urai ruai. Shu ai dau. Boda bring jingi ai ki excuse babon. Kita ki babon. Bakani ke jet berir ki jangi siam. Henry hakari jelom kila yam kila leniar kila kang kila the ka dono re khamar jong urai. Bahadin new post nem juga jelom ra. Pastor ke jerai serek awan pipe yang sila ka jong gari. Ngiyo kani ke science part from real pastor. Kajing aingo namar kajing light marau. Men bau try lepen pipe part kajing penwer ke sayon. Ngilong kum kiba pos neo. Kalong kum kajing pos neo. Kajing pos neo. Dream. Kawan ko orlong gane. Anda kum tala pendap kisentur jingi de berkhe. But you thlit jingi de berwai kira senang ruai biang mentah. Hallelujah. But you thlit jingi de berwai hanta kit kila ong hapring kita ke jeben rio. Kila ong hapring kit jeben rio ki nation kiba kila arong brau. Kiong utrai ulale ki ba crown am da jigi di breo. Amen. Kisah menya roai biang kitu ki ben suala pan jurai ki menang roai sho. Menda ki roai biang ki roai utrai kini ki jabri ki berem roai ki kiong. Utrai ulale ye ki egi ki ba crown am da jong kini. Kumut pastor kaweru aki jing roai kalong ka badan kam. Kabut ngim de ben roai jing roai perthai. Ndai roai perthai. Ngim de ben ye shat habas jing roai perthai. Ngai ngai susi awastaron igi samla bagi ye shat jing roai perthai haki kali bagi penan buram igi ksoi. Utrai un kan ria. Kamut ngi dala di ngi IT show bamman bangin long ki marau ki jong bangi IT sna ni gari chi ki jing long marau de in ta kwa abang Philadelphia ruai ki jing ruai ki jong trai Ravi pois tam pastor pi ki Nongthymmai jirai perthai ki ba ki seng ki ba buang ki lawan ra ani ri jong ki ki nong manik suat ki lawan ra ki Jingpynkhiah ni ki jet ben reu ki jong kim su tu bagi call ki spirits ki nong manik suat ki beri ki kanun niam syaitan Hapulu hakiwe ki jaka ki lawan ra ye kiri ra Jingpynkhiah ni gari ka joy kadi gari bari ban ra ye ro yo blay nong bo nong thau try ka breng try ka kendo u nong pane musim ki se mu try u blay u long ba day ban ra ye ro ban pen pau ka jing krau ka jong blay ni gari hado men step hado men damit do mi ka sngi no step ka sngi kerteng jong try ka de ben yo ye ro sa hadin bigla ra ye ro yo try ka bible kong ki jat ben ri ben ra ki u try u le ki ba krau Hari mentah pasal kumbolong hak kitab jong Joel. Balai bagi jat benri ki jente ki nong hangno blay jong fi. Mentah ami iyo blay hapreng jongi. Hapreng ke jat benri ka nong ba jongi haki balan gaji. Am simla iyo try ki gentle. Ki bampat ngai blay ki badai ni ki jat jingai ka nong ba jongi. Kimi iyo blay hak ri jongi. Kimi iyo blay hak jat benri jongi. Kimi iyo blay hak balan kristal. Kimi iyo blay ki senglang ka jongi. Ki am hangno blay jongi. Hari hang ni hadu kila kelaba mod kila yu i ka sangti jong blai ki jaban reu ki utrai lele ki ba khram da jongi utrai lele ki ba khraw yangi ka ngi yak kamen ki ong atrai pen pai pat ka jing penwer jingi kum ki wa arisati hallelujah kita ki ba bet ka jing ja umat kini ot ka jing kamen balai ki light na ka jinglong bra ka slavery ki jong captivity Namar kila yam show blay, kila kang show blay, kila tega dono rak khamar jong utrai polite nega jolom bra, koki brio ka riga jingi ka banon ka simenta, lada ki bengin light nega jolom bra ka drugs, ngin light ka jolom bra ka kiat, ngin light nega jolom bra ka sot ki krei ki lepen, ki blak homi grem paye, ka jing aurea ka jing kalim ka jing pa yim basem, ka de bengin yam, hak khamar jong utrai nega jing kalamol, kita ka bet nega di jomat, kini ot nega jing kamen nong ka sien ka Kababal kaong penrapi pastor pagkata kalong no Jacob no Masaw kad khot khandai kong tofin snow lanot kop but tofin snow si but tofin yam but to ai man pen kala no eta ka jingrki jong fi ka jing yam but kata ka jingkman jong fi ka jing snow si tofin pen rit yala de khamat utrai
stick on pen crowd ya fi nair ke menta Ngine tu pastor ka jika yalam misi bako jotra karba vi puli kane fi beran Bible plate ka Bible Jacob saula nong kane ka sitiu Jacob utho sigi banget ka heading hang tu jrong ka dak yong tu jrong amno ka jialok ba ka perthai hang ne Ukraine ki kirsan ki blai lok perthai Wong kumno nang no giwan ka jile thma nang no giwan jiane apreng jongfi apreng jong ka jeli ki nombor jisu om nang tahi na ka jingko brai ki bele thma ya ka khon met jobi phi ko e phimyo phi pnya phi so bion phimla banyo phi ania phi le thma rai phimyo komong pasamane kra ka je shrut ka jile apreng jungi hagri ka dong ka pang man sim like a jeli kristan like a ri ka jabri jungi ka jabri tip blai Pipan pimyo priang ba pipan Bantei. Kanang win pelut ke ni ke jingko abrai jong fi. Ke jingpan belong selfish man penhon ke jing brai la jong. Ki duai su blai pan kalong selfish prayer. Jing duai tang ujar lewan penhon. Nam ta ke luxurious life ban empoho. Pai ke jingpan Lord bless me. My family, my church balang jongi. Ngas kini kini ngas tenat apa upolo ya kendo yo jisu kelentina mas kas kombong try ay nga o me kwa ayu na nga. Bagay kata la da fifi ya siam yu try finumpan issue na Henry ba fifi nong ayu bangan le nam ta jong me try. Kita long jing doai. Kata wan ben di jitu joka pasawang. Pi ki ba kelim wang. Samang nem dei ka kelim song khasang. Hang ne ka jingkelim upet ne Jacob utho seki kristan ki ba idio blai tama kila liti no eka perthai wong phi ki ba kelim hatu bim tip ba kata ka dia lok ba ka perthai kalong ka jing shu ni blai kani ka ri ka jingkelim jong ki banget ka jingkelim jong ka balang kala ya kelim ba ka perthai ususi palang nang ta wong kum no phi ki ba kelim hatu bim tip ka dia lok ba kalong ka jing shu ni blai nama ununu bomon ban pelong lok jong ka perthai Lada ka balang gaya khale politics. Lada ka balang gaya kersum ka jing bamsap. Lada ka balang ka kersum ka jing aurea ka jing kelim ka jing jabo jakhlia. Kala li kelim no blai. Ki pelong li ba shun yo blai. Shun. Ni pimot baga jing tho akong le nei. Kata ka man sim. Bau pensyong hangi ka kwa kat ban skopi hon. Kani ka kentian kata ka man sim. Ka bomot utau man sim bala pensyong hapo jongi simen. Ubala pensyong haka balang haka ying ke jobling ya seng umen semble udan. Utau men semble pensyong apa ji ukwa kat man sopi ukwa ayu ukwa bangin ya ro yo blai. Ukwa bangin le ka man joblai. Ukwa bangin duai. Ukwa bangin ya ke jingko. Tama ke ba jang ya de ka do. Ngiya de ke niam rukom. Ngiya de ka lendi jong ka perthai. Handrai wong ni u ai jing ai pat. Ongga ba yele persya ke basngo khra sarong hage basngo rit wa jing wan be sik ka ba pi ong pi me basa namar kata khot iki banget baro to pen ko ngo yele di how blay how we can then come under the authority of God condemn how blay penrit how blay amen IT show blay ka ka khot jo try bangin inoy ka perthai bangin me klim show ba ka perthai bar ka politics bar ka niam bar ka jakhlia ka jabo yangin penrit akhmat jo try ngin it yo blay daga dono daga men sim baro ngin wan ben pen ko ngo how blay bat ngin yele persya yo soitan un pet yap nangi de tangi bre ki ba penrit akhmat jo try ki ban yo bor ban be ki so ki krai pastor ka Bible ka ang ma ka jing sarong ka ya ishwa ka jing penjat pa ka jing ngomeng hashwa ka jing penkalan lada ka ni ka jat men rio jing ngai ngi ka khasi ngi sarong palat ngi rendang palat ngi bishini iwe ngi si iwe bal kata ka nam pen poy ngi sinoro haba pikiran ka jing sarong pastor kadan ka jing sarong kawai ka jing sarong ka jing sarong ka social pride ka jing sarong ke imlang ka sarong ka kur ka jat ka sinong ka tha nang susu ka tangi di nong molai men swam te sukhan bang nong molai sukhan ge so breu ka jing kam se ka baman ka ro ka jing sarong ka sinong jibi ka than jibi ka society ka kur ka jat ngi ka he pa ngi ka kur kata ka social pride Kadang sekali kajing sarong ka religious pride, kajing sarong ka niam, ka balang gaji, ka niam gaji, ka bahe, ka bagumni, ka bagumtai, ka babun pat, kadang ka religious pride. Kadang sekali sarong ka material pride, jing sarong ka spa, ka pau, pastor. Kadang sekali ki pribal mat, jing terai mensi makhod, mat revival, mat jing seka spiritual pride daripada, kajing sarong ken jenis. Ka Bible kong pen ko ngo liri hau blay, pen rit hau try. O yele persya usata non pediap na pi nandu wang ne wan hajan yo blai yeno khot ini ki break bala li it persai
ki balai klim ba ka perthai wana jani u balai sai sian thet no yala ki ti bi ki ba pop pen kho yala ki dono pi ki ba sinra man se ba pi balai pi mena ba sa khot hang ne ki ba ngai thet no yala ki ba pop pen kho ki dono pi ba sinra se arjat ki pop hang ne arjat ka ba shabar thet no ki ti kadiga di ke ba pau habar ke ba itin keren ki pop ngile thet no yele ki ti ki ba pop kani bi pastor ujeka ring door na ki ling do ki barung se ka tabernacle ki barung se ka jeka kentang shwa ba kin rung ban shakri ha ka holy place jeka ba kentang ka tabernacle ki ling do ke ban thet aka to ka dabar pan kho ikikti wong ni noi sam do ngini puria ka sam ba arfun rir ka ban rio ngan thet yele ki ti ka jing loi loi kumtangan ya saudong gaduan jongme bangan de punyo sngo gaji sawa gaji aingo bariya to gi khamba phlai shabing rong se gaji dan jublai banduai utrai wang wana jani ublai thet no elekti ki pop bahabar baro phlalo khamat jublai bat ben kho yale gi download pi gi basenra mensim double minded ki ba arjimon pen khot ki ba senra mensim nanda ong tu pin la not khop tu pin snowsi tu pin yam ai ban pen kalai ka dir khid bi se ka jing yam ba ka ka jing comment bi se ka jing snowsi hang ne pastor ai you believe me fi poi puli ka ne kani ka jing khot jing try ya ka balang kersan ya ka jat ben ri jing shaka godly sorrow ka jing snowsi ka ber blai don arjai ka jing snowsi ngabha kadan ka worldly sorrow ka jing snowsi jong ka perthai ong ka bible ke alam se ka jing ya don bona ka riji ke ba snowsi perthai ki di ke drugs da ka khiat ka bi peniap suki don ki ba suicide ki noyap syariat ki phasi don ki ba sat yala ka jong ka jingem na mar ka jing snowsi perthai kelim mulok kelim kalok pen kelumar ki khon angta kawan ka susi perdai ka yo sega jingpang blood pressure BP kha ke be ke jingpang do thia do dam bakom ta ka dai ka jing susi perdai ka yalam se ka jing ya ong ka henry ka ni ka jing susi bo trai khot ka jing susi bariu blai kan yalam se ka jing kala bamot ka ban ni ma be shu ong pastor han ne khot u jacob ji ke bengai ke barum se ka jing wai sngola nan khop sngosi riu blai namar ki pop ke jing bam hok ba yam show blai ai ban pin kalai ke jing rkhi jong pi se ka jing yam ni man tang rkhi ben su ku to bru bam ya ke slide bam man bam shong ga jaga shong be rkhi ong ga tien jong trai ai ban pin kalai ke jing rkhi jong pi se ka jing yam kala ka bam ha khamat jong trai bar ga jing kemen bi se ka jing so si ba re blai ka jing dwai jong ga jing kalamot ka jing dawai juga jing penret ka jing bread ki pop ji bara akhmat jong blai baru blai un penem un ma ki pop yes blai un pen khia ikirim pe yeng ka ri ka je break ka ba bon sin ka long yeng ka jongi pastor ka pat ngong kai ka daw ba ka pat na yeng mani ki dang dab ya tha agar teng ka jong blai ku pau blai ko no blai Jesus Christ re under la poi se yeng ki a shat ka jing roi ksoi suda shat ka jing roi brai suda kabapan brai ya ka do kabapan brai ka mensim ki jing brai ki bagan japertai sudah bagi khot ki ni mensim brai ha ki yeng ka jongki ki ya shat le kamen hangta klam da sngo thu bagi la khot yo mensim jong ka jing klim yo mensim ki jing brai ki jing roi mentali pastor fin da snap ki lyrics jongki fin hap ki skor simadan kaba ki jing roi ka de ki jing roi nuti sudah ko mengalak banong shat klam da sngo thu yele kemen kelam da small talk da ka ba pediang yau tau mensim jong ka jing brai bu mensim jong ka jing klem padai da ki long yeng ka jong ibon sien ki jat ki pat ki pra shibon palat ki divorce cases shibon palat ki jing pat yeng ka daw ka long bangingi entertain ye kini ki ksot jing pen pat agi yeng ka jong ngi tam ye kini ki jing rai ngi snap agi TV ngi snap agi earphone ki jong da ki jing rai ksot ki jing rai jing pen pat aku apa nong efi thet no ikti upilat nusul tu bi kata la dau de nong pop ruang thet ikti ngam dan menta ke snam chung ne bak pir bi de men thet ikti ngam dan menta ba kan ke perthai thet na ba kata ke de ke bau tra khat efi ko mi lai kren mentan ka samar fun re kong ta thet no ikti try dan kami ikti ki ba khoi bandrung syakata ke chaka ka bakentang syaka presence ke chang blai da kada kani ke kti la da kadang to kanyo nai to shu
Ladang ni ke keti ke jong pi dang kadang le kadang trei ke kam ke be syukar kanya. So si no. Ke jing so si ke bario belai. Tiu try un pen kemen ye fi da ke jing kemen ke wakra. Hallelujah. Khobor jong ke jing kermen. Ye ke nong ba song preng jong ke jai ben riu jong. Ke khobor jong ke jing kermen ye ke jai ben riu ji pastor ke ne keren. Ke khobor jong ke jing kermen ye ke jala me kharya. Ingilang baro. Kari gani, kasam ba arusau. Ka khandeu kolong ka jungutrai. Amen. Ka ba kentop ka nang ba Shillong gare ka jungutrai. Ka jri khasi jantia gare ka jungutrai. Ka jilla me khalya gare ka jungutrai. Ka ri India gare ka jungutrai. Bar ka jingdap jongka baro bagi ba syong haka. Nabola seng ya ka halo ka duriau. Ula pen scam halo ka jingslai. Wei ban yoli kiu shulum utrai. Wei ban yo yenga jaka kentang jo. Utau ba khoi kikti. Uba khoi donut. Ubam shimla kenti ka men sim shika jing thala. Ubam shimla sma shukor. Kini ki beri ban yo kiu shulum jo trai ban dwai. Ban yam. Ban mane. Ban ya ro ban shekriu blai hangta. Bari bi dwai ki mane ki shekriya ro. How to lum jo trai ka presence ka jo blai gwan ya. Praise the Lord. Ka jing don ka jo trai ka nan her. How to lum sayon. Haga jindal ba kan sen shar ka nong ba. Amen. Kan sen shar ka Amen. jalame khalya. Kan sen shar ka ka si jantia. Amen. Baka Bible ko nguta onyo priang ye ka jingker khu na utrai. Amen. Kanwan ka jing penem ka jing keru ka jing trai. Amen. Bari ka hok na blai ka jing penem jingi. Ong no no sam khan rio. Kani ka pating men rio jingi ba wat yau. Ki ba wat ega khmat jong me ablai jong jacob. Ka jai ben rio ka ba wat yo blai. Ka bala thet kikti ba kho download ban kiu se ka presence ka jong blai. Blai ban dwai ban wat. Nang to wang ka kan ka khot se ka jero pi pastor ne. Kinti we ki khli ko pi ki khrdop. Pen kinti we le pi ki jing khang bam ju kot. Tiu sim ka burum rong shapo. Amen. Pliga jing khang ko ka nong ba Shillong. Pliga jing khang ko ka jebru khasi jantia. Pliga jing khang ko ke balang kersan. Baus im juga buram rong shapo. Wei nu sim ka buram utrai uba klein baru ba don bor. Amen. Hatun don bor judum balaban yang. Hatun don jing e akari balaban yang ala don wanus im pastor. Dan kahima ka jong belai na beneng kan yar. Hallelujah. Hatu don Wei, jing e ngakali tu bala safi. menilai persya. Dara utrai on wan hagari ka jong e. Amen. Dan kita nak kalian kan jong wala menilai persya yang ni. Amen. Dara utrai kalang jing e. Dan ada ma unang sumar kini kenong ba. Ngin keslay ya kai. Wei nu sim ka buram banwan. Utrai ba klein bar badan bor. Utrai badan bor hagatma. Unia le mu ya gatma ka bangimla. Amen. Utrai wong Josephat pasal kema. Apa la kerta yare gari de ginam sion la sa bisit sa kerta ya. Josephat usim la siap ting. Kidan gemeli kiam disi kirang ba snong ginalam gereja gala siap ting. Ikan yo dan gibam siap ting ke kersum ba keji. Sniu keri cengi. Kinong plejeng khang ki kam sniu kam baman. Ki babam sap ban ajagai ki kam sniu kam baman pastor. Redon kiri siap ting belai ro keri cengi kinong sensar. Snong no sensar. Snong gat hard se council ga jala mai kharya. Kidon ki bakum Josephat. Josephat mari snow ka report ka khobor. Ika jinge kari. Ula pen mana ka jura sha jinge. Hapreng ka jura sha jinge hiaruman sema khot. Bau yang jese la ka yen jike lebi. Wong kumni wong try wat siap tieng. Katma kam de ka jong fi. Katma ka de ka jong. Amen. Subuh be yele di hallelujah. Hallelujah. Utrai udah nung yele tma. Hallelujah. Uni yele mo katma ngidon kam subuh Hallelujah. be renti yele di. Amen. Amen. Ngikan mau keri Amerika. Kadon happening a civil war. Wa Abraham Lincoln ukhat Southerly. Kita ki jing dwai sha jing it. Jing dwai bat sha jing it. Bat hadin jong kata civil war. Kalau don haga depression, kalau don haga jing kerduk kat keri Amerika haga taka por. Hari namar ka jing dwai baga jing sha jing it. Ublay udah kerkui keri Amerika. Ki sedang menmi ki invention ki batamai. Mau kan ni ka light nang ta ki mi ka aeroplane ki jing sna ki inventions ki batamai bat ka. Kiu keri Amerika baka long superpower sendan. Ladangi hidu ai utrayan ai ngi ya kasap unum penjaito ini kiti ke jongi syaitan u penjaito iki kiti ke jongi bangi pet ha ke jela ke jongi ni saliaban ai kam di kibril la jong bagi jaito than udah baman bote ya kata ban nganget ha bangi du ai utrayan ai iki kiti ke basmat iki jingmut ki balong sharp nun ai ngi ya kata ke creativity
Pangila man pen mi egi ba kram na ga jala ga jungi nang don di parlok jungi ya thu yangi ang ba ki nong Israel ki wan chani ong la da ngiyo ngi kum kene kari la ban sai kari India parok kawe kani gari jini gari ga bala kar khu la kar khu palat pastor la da ngin pai khmat show blai ngin dwai show try blai ngana pi unle ki ba phla ka khndo ga sia mentang ye kren pasal kan nang kren gidon sibon ke pasal ni kren ni ki jinan kang ke babon na kari jingi 80% plus ke jinan kam pengidan kam jingi kri balawan nabar nabar ban pen im ban penne ini ke jibam jini up inject ki dawai ke sin babon bagi ni warra sibon ke jimpang jirau hari kari di bala ban penni ngila ban bisa kari ji bat yang ngini yang ban yate yang ini yang ban yate ublay ka ban kerku di nus im ka ban wan CM juga buram ka ban wan ban bless ban kerku ye ke ni kari ke jingi Again, gari gajil. Nari gari jadi diberi ba siap ting yo try. Blay un kerku ni gari gajil. Amen. Hallelujah. Un pen kia. Amen. But ka solution ka David tamangin si duai. Balban siya jeng et ka kum ka ketien ka jeng uplay. Bangin wan jeng kalaga bumot ka bisi siya ala ki brio jeng ah. Ki bala kot ka kerteng jeng ala kin penret kin duai kin pai na kalanti baman jeng ki. Try ang as kuna banang bangan pen kia kari. Tanggan ni gawai ketika cubab nak kawan tak jelah ke jongi. Ngim dan kam banya da mangi daladi ladi. Ngim dan kam mangi ban le nak kawan tak ni kari. Dangi ngide kinong sunshar bat utaus im jongi sim buru try ki try. Kata ke ambasi ke jong ka himau blai kan poi ha ni kari ke jongi. Bat kan ni kari ke jongi kan long ka hima ba ke jongi Emmanuel. Blai lambat ni. Ada blai udah nak yang jongi balap ni le persya yangi. Bal kita kitiar ki bele persya yang ikin mentoy ang kaktin jang blay. Hallelujah. Ina duai no pas. Sabi gari ka duai. Kada ga jing duai. Yang ina duai lang gari ka miet ka bamenta. Pira ne ki yang lumlang si yang ina duai lang de kasi. Pig bilang si kamera serja kamera songkai. Si kamera thia ibun kam mobile computer mo seni satai lum swa ga jing duai. Gari ka por ka Bible kong gari ka por ban duai. Ai bunoli kure mun mi na ka kamera ka Bible. Kiling do kinyama ka duwan ka jong try. Kinong try smell ka jong gari. Tinya walang siyo try ngin duway. Kiling do ka jong try ngin duway. Kinong alam balang yang ngin duway. Nginawan kum ka met ka jong Chris. Kum ki pray ka bala khot ka kerteng ka jong try. Ngina duway ka mat jublay ka jing panim ka jing tray. Ka jing the ka jublay mun siba khot. Ha ka ri ka nong ba. Yang ngina penki ka jing duway ka rim payi. Ngina payi ka juray ka jisang duway. Ha ki balang ha ka ri ka chi. Ngina duway. Ngina shurum sheneng duway. Ha ki kali nya kali duway. Hallelujah. Kinya skuta duway. Kita na yo duway ho mun siba khot. Ha ka nur ka duway khlim da pod. Hallelujah. Try dan hari ka meeting na le show try ka duway. Hallelujah. Trying it done again to the Gajame. You done again to the Gajame and the Gamit go try Blade Jana. Nine you a Blade Jana Magriga Shakarika Potternet Ablay. Hanny got a Jindoring cat get Jana go try. Hanny got a Jimpen Slay get Jana. Hanny got a Borg Jana go try. Hanny got a Jingim Blade go try. Cannon got Jingpynkhiah go try. Cannon got Jingpynkhiah go try. Cannon got Jingpynkhiah Slay go try Jesus. But Shikiram Pay and go try. Shikirangba Nangalam Balang go try. Ganong Sharai Balang. Blake pastor go try. Ka Blake to Shikiram Pay Shillong kami Shillong ba. Ka Blake jonga Shikirang ba Shik Samla go try. Shiki Hebret Shikiram Pay go try. Dan ga Jing Tray Masiba ko. Shikiram Pay ga ga por ga bamanta. Dan ga Jingpynkhiah Masiba ko. Dan ga Jingta ga jo try. Hallelujah. Kan ga por ban wa yo try. Kan ga por ban wa yo try. Kan ga por ban the ga donor khaman jo try. Da ga donor baro ga Jing kalabo. Yam how try. Lagri ban kalabo ban pan ma ga Hallelujah. Yeah, make khmat jong blay. Ka ang so tram try ma de pop juga Jingkryiem. Ma de pop juga Jing Aurea. Ma de pop go try a blay jonga. Jonga Jing le ben kin take na. Ma de pop juga Jing bam sa bam kroy. Ma de pop juga Jesulat ke jele a preng jongi go try. A blay jong ma de pop juga balang e gari jongi. Nina le pop ngila phaidi na me go try. Nina yak kin riang mutlap go try. A blay jongi la mani ki blay bala shuta. A blay ngila wanrah ga ye ga perthei. Ke jaga long jiseng go try blay. Jaga pop ka sang ga por ka par. Kadon go try blay jonga. Try jisu ba kora blay. Ben khod ga balang blay jonga. Jaga bor men siba khoda blay. Jaga ding men siba khod thando. Jaga jing bam man jim hog baro go try blay jonga.
Trega balangar ke embassy juga beneng. Kerega parliament juga beneng ko try. Ablay juga nang ne ko try bengin permi. Yeki aing juga beneng ko try. Ablay juga syaga perthaiban pentre kam ko try. Baga hima jume ko try. Kan wan senshar. Trega nang ba Shillong ha kari kasi Jingpynkhiah. Shabra kharai tali ke district. Haga jala me khalaya ko try. Ka jing senshar jume. Habaran report tali ki consensus ka jing senshar. Ka jume kalong. Ka jing penem go try kan long go try. Ka shingtem kan kerja. Ka shingap kan kerja. Kemisip soy krega berong. Kega nang ba Shillong. Kega ri kasi Jingpynkhiah. Kega jala me kelas yo poru sambara. Na shop kan kerja. Haga gerteng ga jong try. Utry jong out Jesus Christ ni welcome nga wapur. Ni priang sngova. Ringa be Pastor Bantei. Yo Jesus Christ sen dise. Kega nang ba Shillong. Kega jala me kerja. Kega jabre je sen shar me try. Try ki balang. Try ki rimpaye. Try ki snong go try. Try ki district. Try go try sketria. Try assembly go try. Try go try play jonga. A play go jonga go try. A district council like the district council go try. Try ki darbar snong go try. Try darbar ki rai ki laka. Try ki brig basa. Try ki khaypateng go try. A play ki khota polibuti go try. Nga bless ki ne region baro. Ken ki shafran shakhmar go try. Sigi kan jang bashadrong go try. Ken ni ki a play ki samla ki baru play. Ha ki business ki ban try ki business. Try a play jakayo. Kayo do go try kalonga. Yo go black ko go try play. Ki brig bashapting play. Go try ken kiyo ki kam ga jam go try. Kinong khayna pateng kinong rap go try. Ken man ba kinong shakhya. Kan rap karyang jogi go try. Nagar khu ga khando ga shap kari ji. Kan pani alaga jonga jingmi go try. Nyen bam ga jimbam ga taimet nalaga jonga ri go try. Nagar khu go try ken ni shibon go try play jonga. Ki brig ban ri ga jingri. Ki ban ri go try play ga ji. Ye ga jingri ki ba bona play jonga. Ki siar ki balang masi ki dokha dopnat go try. Play ga ri gan permi yalaga jonga jimi. Ban ye nong ga jingar khu go try play jonga. Segi brig ba smart ba segi ban not go try. Hagari jig ban try smart try sing go try. Yes, Lord. Ablay ga Bible go ti jong brig ba minat. Kan sen shar go try. Amen. Ablay jonga go try. Ni I know. Ami ublay jonga Abraham blay sak blay jonga blay juga jutang. Ublay juga jab ri jing nong bo nong thao. Ubaga jab ri jing ka ito. Yo ublay kum nong bo nong thao. Sisya. Uni ublay ulawan long bri udi Jesus Christ. Amen. Daula long ke baro. Kalama shimla long ke baro. Jesus mere ublay juga jab dum. Ben pau ke jab ri jongi. Ba mere ublay. Yes. Try nong thao. Yes. Ka jab ri jing nem khrub akbar Jesus Christ. Ablay wat minta ko ni mekta me try. Kanan ga jingki umar se mako. Yes. Hagar kardeng barang ba imu Jesus Christ ni langi pande ga jingay. Hallelujah. Amen.